Khublei step ïa phi baroh. Ka step ba suk kmen. Te mynta ka step ngan ong ïa phi ba ngan ïathuh khana ïa phi halor jong ka jingsngew bad ka jingsngewthuh lane halor ka jingpyrkhat jong ka mynsiem jong nga bad ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Nga kwah ban ong ïa phi kumne ba kiba bud ïa nga ki dei tang kiba bieit bad ki khyllung. Kiba long mynsiem khyllung em. Kiba bud ïa nga ki long mynsiem khyllung. Bad kiba bud ïa nga ki dei ki bieit. Namar balei ngan ong ïa phi. Lah kaba long u bieit ha khmat jong U Blei. Lah kaba long khyllung ha khmat jong U Blei. Lah kaba long uba sngewrit ha khmat jong U Blei. Lah kaba long uba jemnud ha khmat jong U Blei. Lah kaba long kum u bieit anna kyllut ha khmat jong U Blei. Namar balei ngan ong ïa phi ba ka jingsngewstad bad ki briew ba sngewstad, kiba sngew sarong, kiba sngew meng, kiba sngew ba heh, ki bym don kata ka jingpyrkhat khyndiat ruh ba ngin long hapoh ha U Blei. Kam don jingmut. Ka lah kaba shah kynnoh u bieit. Ka lah kaba shah kynnoh khyllung hi. Namar nga sngewtynnat ba phin ïa kynnoh mynta. Te kaei kaba U Blei Trai Kynrad bad ki nongbud jong u lane kiba pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai U Blei jong ngi. Te ngan ong ïa phi, kan palei ka mynsiem jong phi lada phin long u khyllung ha khmat jong U Blei. Kan long kaba palei bad kaba sngewrit ka mynsiem lada phin long barabor uba kynmaw ïa U Blei. Bad kan long kaba pynkmen ïa ka mynsiem jong phi lada phin long barabor u briew uba mane tang ïa U Blei. Te mynta ngan ong ïa phi halor ka jingshemphang bad ka jingsngewthuh kaba ngi ngi don. Te balei ka pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ïa ka mynsiem jong ngi? Balei ngi tieng? Namar balei ba ngim don ïa U Blei. Balei nga ong ïa phi kata ba ngim don ïa U Blei? Namar lada ngi don ïa U Blei ngim khih khuslai te. Ngim don ka jingkhih khuslai ka mynsiem. Te balei ba ka mynsiem kaba U Blei Trai Kynrad hi u la thaw ïa kane ka mynsiem. Hato nang don seh mo nalor jong U Blei uban dang tip sa ïa kane ka jingim? Te tang ma u hi ba tip. Ma u ba ai, ma u ba shim. Te ym don mano mano ba lah ban batai stad. Te lada mynta ïa ki jingthaw baroh ha pyrthei kaba u briew u la kwah ban leh stad lut. Ïa u mrad u lah ban tip ïa ka rta jong u. Ïa ki jingri jingdup baroh khoit ki lah ban tip ïa ka rta bad ka jingim jong ki. Hato ïa u briew phi lah ban tip? Hato mynta phi kwah ban tip sa ïa ka jingim jong u briew? Katno snem u ïap, katno snem u im? Kum kata ka jait jingmut jingpyrkhat kaba lah ban don ha u briew, hato ka lah ban pdiang? Hato ka lah ban long? U Blei un ym ailad da lei lei ruh. Kane ka jingmut jingpyrkhat ka jong u briew ba naduh mynshuwa hi u la kwah ban long Blei. Bad bun kita ki stad wat bniah, kita ki scientist ki ong ba ki la lah lut mo. Hynrei kin ym lah ban kylla Blei da lei lei ruh. Tang U Blei hi uba stad, uba buhrieh ïa lade, uba khlem pynim ïa ngi ïa ka dur khmat jong u. Te tang uta hi U Blei uba stad, uba leh ïa kiei kiei ki kam phylla ïa ngi u khun bynriew. Lada ngi don ïa kata ka bor pyrkhat kaba katno katno kaba sngewstad, kaba sngewshai katno katno ruh, khlem U Blei ngim lah ban leh ei. Khlem ka jingïeit ngim lah ban leh ei. Bad kaei kaba U Blei Trai Kynrad u hikai ïa ngi, bunsien ki briew ki pyrkhat hana ban ïakynduh ïa U Blei ki ong. Kumno ngin ïakynduh ïa U Blei? Hato ma nga nga lah ban pynïakynduh ïa phi ïa U Blei? Hato ma phi phi lah ban pynïakynduh ïa nga ïa U Blei? Ne ym da kane ka mynsiem jong ngi hi ba ngin phai sha u, ba ngin ïakynduh ïa u. Ym don mano mano ba lah ban pynhok ïano ïano. Ym don mano mano ba lah ban ong beit ba nga ngan pynim ïa phi. Hynrei ngan ong ïa phi tang kawei. Lada phi ai noh ïa ka mynsiem jong phi sha U Blei, hangta hi U Blei un sa wan ha ka jingim jong phi. Te kumno phin ai ka mynsiem jong phi? Te kata ka mut kham bunsien hi ha ka jingim jong ngi ki briew ban ong ba ngin leh ïa kaba bha lane ba ngin ai noh ïa ka mynsiem sha U Blei, kan long kaba bynnud bha. Bad balei ba ngim sngewthuh, ngi sngewthuh eh ïa kata, hynrei ngim lah ban leh pat. Namar balei? Ka jingkwah burom briew, ka jingsarong briew, ka jingsngewmeng briew, ka jingkwah spah, ka jingkhwan myntoi, lane kata ka jingkwah burom, lane kata ka jingdon kata ka jingsngew sarong ban ïoh burom. Te bun kiei kiei ha ka jingim jong ngi ki briew ngi mad ïa kane ka jingim. Bad dei na kata ka daw ba ngi sngew shem jingeh ba ngin ai ka mynsiem jong ngi sha U Blei. Te ngan ong ha phi iwei pa iwei, lada mynta ngi ïeit shisha ïa U Blei, namar ngim lah ban tip ïa ka jingïap lano ngin ïap. Lada ngi aiti ïa kane ka mynsiem jong ngi sha U Blei, te kat kaba ngi leh ngi kam de, ngi dei ki briew kiba bieit. Bad balei nga ong ïa phi ba long thik kumba bieit? Kin ong ïa ngi kiba bieit. Lada phi la shaniah tylli tylan ha U Blei ne, phin dei hi u bieit. Phin long hi ruh u bieit, phin long hi ruh u khyllung. Te dei na kata ka daw bad kan kmen pat ka mynsiem jong phi. Hynrei ki briew pat kin ym lah ruh ban thok ïa phi. Namar balei? Ba phi dei u bieit, ba phi dei u khyllung. Namar phi shaniah tang ha U Blei. Te kito kiba stad baroh ne, kin sa dum buit pat ha kawei ka sngi. Namar ba ynda u la leh U Blei pat, kito ki bieit bad ki khyllung kim don ka jingpyrwa ei ei, namar balei? Ki la kyllut. Ki matlah ïa kiei kiei baroh kiba i ha kane ka pyrthei, hynrei ki long kumba ju long hi. Hynrei kito kiba stad kin sa kylla mar khongpong. Wat ka dohnud jong ki kan sa kylla khongpong hi ha kata ka sngi kaba U Trai U Blei un sa pyni ïa la ka jong ka bor, bad kan long ka jingkyndit kaba khraw ïa ki. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ka jingpule mynta ka sngi ruh na ka kitab jong Jeremiah, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 9 haduh 11, bad na ka lynnong kaba 5 hi ka dkhot kaba 12 haduh 18, bad ka lynnong kaba 5 hi ka dkhot kaba 20 haduh kaba 31, ka batai shai ïa kaei kaba U Trai U Blei jong ngi un sa wan bad un sa pyni hi ïa la ka jong ka bor. Namar ba ngi ki briew hi bad ka jingngeit jong ngi, ngi long ki briew kiba sting palat ka jingngeit. Dei na kata ka daw ba U Blei ynda u la dom, u la bitar, ka mut u pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Bad ngi ngim sngewthuh ïa kaei kaba U Trai U Blei u leh. Bad ym don hi ruh mano mano ba lah ban tip ïa ka bor bad ka jingstad ka jong U Blei. Dei tang U Blei hi uba tip ïa kita kiei kiei baroh. Bad ïa kaei ka saiñdur lane ka jingpyrkhat lane ka jingkwah ka jong U Blei, ka mut ym don ba lah ban tip mano mano. Ym don ba lah ban batai stad mano mano. Te ngan ong ïa phi, ka bha ba ngi long kum u khyllung, ka bha ba nga long u bieit. Namar balei? Ba nga sngewtynnat hi ruh ba ngan long u bieit. Namar ba balei naduh nyngkong ong ba u Bahdeng u dei u briew ba bieit. Te kiba bud ïa u Bahdeng ruh ki dei ki bieit bad ki dei ki khyllung. Te dei na kata ka daw ba ngin sa paw nangne shakhmat, namar balei ba ki khyllung, to long ki khyllung ha khmat jong U Blei, to long ki bieit ha khmat jong U Blei. Namar ngi ngim lah ruh ban stad palat ban ïa U Blei. Te dei na kata ka daw mynta ngan pule noh na ka kitab jong Jeremiah, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 9. Dei ma ba ngan ban ym pynshitom, ngan ym pynshitom ïa kum kine ki akor. Dei ma ba ngan ym pynhiar kput ïa kum kine ki jait briew. Ngan sa ai hukum ïa ki nongshun jong ki ban pynngat ïa ki bri sohwaiñ jong ki, hynrei khlem da pynduh jyndam ïa ki. Ngan ïathuh ïa ki ban khlad noh ïa ki tnat, naba kim dei ki jong nga. Ki paid Israel bad Judah ki la shet kylla shait khait ïa nga. Ki paid Israel bad Judah ki la shet kylla khait ïa nga, nga U Trai nga la kren. Ka mut nga U Blei nga la kren. U Trai u kyntait ïa ka Israel. Ka mut U Blei u kyntait ïa ki Israel. Ki paid U Trai ki la len ïa u, ki la ong, un ym leh ei ei, ngin ym dik lano lano, ngin ym don thma ne nem sniew. Ki la ong ïa ba ki nongïathuhlypa, ki la ong ba ki nongïathuhlypa kim long ei ei. Hynrei tang ka lyer ba kim don khubor satia ïa U Trai U Blei. Nga U Blei Kynrad ba don bor, Baroh ngan ïathuh ïa phi ko Jeremaïah, aïu kan sa jia ïa kine ki briew namar ba ki la kren kum kine ki ktien, ngan sa pynlong ïa ki, ïa ki ktien jong nga kum ka ding ha ka shyntur jong phi. Kine ki paid briew kin sa long kum ka ding ïap bad ka ding kan sa thang lut phon ïa ki. Ko paid Israel, U Trai u la wan ïalam kawei ka jaitbynriew na ba jngai ban hiar thma ïa phi. Ka long ka jaitbynriew hyndai kaba khlaiñ, ka jaitbynriew kaba kren ka ktien kaba phim nang, bad ïa ki ktien ki thylliej jong ki phim sngewthuh. U Trai u la kren. Ki nongsiat khnam, ki nongsiat ban pynïap, ki dei baroh ki riewthma kiba khlaiñ. Kin sa bam duh ïa ki jingthung jingtep bad ïa ki jingbam jong phi. Kin sa pynïap lut ïa ki khun jong phi shynrang bad kynthei. Kin sa bam duh ïa ki langbrot bad ki jingri jong phi, bad kin sa pynduh ïa ki dieng waiñ bad ki dieng soh dumbur jong phi. Ki kynhun shipai jong ki kin sa pynjot ïa ki shnong ker kynroh kiba phi sngew shngaiñ pynban. Nga U Trai nga la ong ba wat ha kito ki sngi ngan ym pynïap lut ïa la ki paid, ynda ki kylli balei nga leh ïa kine kiei kiei, to ïathuh ïa ki, ko Jeremaïah, kumba phi la lyndet ïa U Trai bad phi la shakri ïa ki lei mynder ha ka ri jong phi, kumta phin sa shakri ïa ki nongwei ha ka ri ka bym dei ka jong phi. U Blei u maham ïa la ki paid. To ïathuh ïa ki khun ki ksiew u Jakob, to ïathuh ïa ki paid Juda, hei da sumar ko riewbieit riew anna, kiba don ki khmat hynrei khlem ïohi, kiba don ki shkor hynrei khlem ïohsngew. Nga U Trai nga kylli, balei sha phim tieng burom ïa nga? Balei phim kyiuh ha khmat jong nga? Nga la buh pud ïa ka duriaw da u shyiap, u pud uba neh duh ba kan ym lah tap. Ka duriaw ka lah ban shah kynting, hynrei kan ym lah ban jam palat ïa u. Ki dew ki lah ban kyrhuh, hynrei kin ym lah ban phrung. Hynrei ki jaitbynriew kiba mutlop bad kiba haram, phi la phai wak bad phi la ïehnoh ïa nga. Phim shym ong du hapoh la ka dohnud, to ngin tieng burom ïa U Trai U Blei jong ngi, uba ai slap haba ba la biang ka samoi, ha ka synrai bad ha ka pyrem, uba ai ïa ngi man ka snem ka por ot. Pynban ka jingdakait jong phi ka la pynpulom ïa kine kiei kiei kiba bha, bad ki pap jong phi ki la pynjngai ïa ki na phi. Ki riew dakait ki im lang bad ki paid jong nga, ki long kum ki briew kiba shna jar ban kem sim, hynrei ki la pynap jingriam ban ngat ki briew. Kumba u nongriam sim u pyndap ïa ka ruh da ki sim, kine ki la pyndap ïa la ki ïing da ki mar lute. Na kane ka daw ki sa donbor bad ki sa riewbha. Na kane ka daw ki sa donbor bad ki sa riewbha. Ki sa sngaid bad ki sa sah ksah met. Bad ki sa sngaid bad ki sa ksah met. Ki kam dakait jong ki kim don pud. Kim ïarap ïa ki khunswet da kaba bishar hok ïa ki. Kim ai ïa ka hok jong kiba shah ban beiñ. Hynrei ngan sa pynshitom ïa ki na ka bynta kine kiei kiei. Ngan sa pynhiar kput halor kane ka jaitbynriew. Nga U Trai nga la kren. Kaei kaei kaba pyntriem bad pynshaiong ka la urlong ha kane ka ri. Ki nongïathuhlypa kim kren ïa ka jingshisha. Ki lyngdoh ki leh trai khlieh. Bad ki paid jong nga pat ki sngewdei ïa kane. Hynrei kin sa leh aïu ynda kut kane? Kane ka ktien U Blei. Ïa kane kaba jia mynta, baroh phi dei ban sngewthuh, namar ba baroh hi kiba im ha kane ka pyrthei ngi la ïa long kumjuh. Ngi la ïa sngewbha. Ngi la ïa sngewbha lang ha kaei kaei ka jingïamuja jong ngi ban ïa pynshitom beiñ ïa ki briew kiba duk, ïa ki khunswet, bad ïa u briew uba im sngi da ka kam ka jam kaba u trei man la ka sngi. Bad ngi sngew muja ban leh katba ngi mon haba ngi don ha ka bor. Te U Trai U Blei jong ngi un sa pyni hi ïa la ka jong ka bor. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, kito baroh kiba shaniah ha U Blei, wat duh jingkyrmen. U Trai U Blei un sa leh hi ynda la kut kine kiei kiei baroh. Te shu ngeit ïa U Blei, ba U Blei hi, shaniah ha U Blei, U Blei hi un sa leh. Ynda la kut kine kiei kiei baroh un sa leh. Bad ha kata ka por kan long ka jinglyngngoh ïa ki briew kiba shaniah ha u briew. Te lah kaba shaniah ha U Blei ban ïa kaba shaniah ha u briew. Te suk kito kiba long ki bieit ha U Blei, kiba long ki khyllung ha U Blei. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.